Check. Check. Like a rushing wind, Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty storm, still within my soul. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a rushing wind, Jesus, breathe within. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Like a mighty Check. still within my soul. Lord, have your way Ki pajba baik baro. Sashi senpan ngi priang skill bahaya pi. Syakari ke match day 3. Jong kani ka jing penlong. Ia ka charity football match. Ia ka bakum ka organizing committee. Jong ke KGP Senat Sepni unit. Iyo ia ka ban penlong. Lengba ki venue ki beper. Bat lengba kani ke si ke belong ke arpun ru terik April arhajar arpusan. Iyo menta banwan yuk kejan. Hagari ke madan soy. Genshi East and West Khasi Hills. Ngi pen pau ning kong kajing skungu yu blai. Bola don rengkat lem ban ke organizing committee. Hoid lem ru kijing pen kre yi ke bentah ki beper. Kat hadu bangin kenjo syakani geski. Nyai ngu ru kham tam yu blai bu pen yo yingi kamariang ke bakum keni. Bangin yo yi ke por ke balaj luj. Bangin yo ia kaban penlong ia ke program harga ke ski ke pemerintah. Hapdeng ke lumpung ke bakum keni ngi penpau ning kong ia kaban pediang skill bha ia ki invitees ke jengi ki bangila yo ia kaban kon daga jing skill i sia ke program ke jengi harga ke ski ning kong ngi penpau ke jing skill ngu Chief Guest Badan Burom Jengi Isri Gabriel Waklang belong UMLA Jongka 32 Nongstoin Assembly Constituency Iblayo ia ke ban tengkai ia ke por ke bakordor ke jongpi ia ke ban wan ban sekhi bat ban yadon rengkat lembat ngi hagani geski ke pemerintah ngi penpau ke jing skill ke ban ke basika de na ke benta ke por ke jongpi sa ngi penpau ru kajing pediang skill bahai guest of honor jengi Isri Charles Marngar ubadai MLA jong ke 8 Mahoti Assembly Constituency ibala yo ru ia kaban pen ko ngu ban siam ia kabanta ko musembut kongsan hagari ia kani geski ke pemanta ngisgo komen ru sikadei ia kajing don lang jong isa DP Waklang IAS ubelong Chief Secretary Jongka Sorkar Jela Meghalaya hagi babun ki program bat ki bakum ki diki senjam se kilalong bolakloy ya kaban ya no sniang hoj ban pensingan ru ya ke organizing committee hagi bakum kini ki program kublai shibun se ni priang dak baskyo ngu ru ya ki pastor Kinong Sharai, Kidakot, Jong ke organizing committee, Badru, ka committee Jong ke KJP Senat Sepni unit, Kiblayo, ia kaban pelat ia kapor ke Jong Pi, hoi kam tama ke Jing pen kre, na ke benta ke Jing pen long ia ke program, ke Jing don Jong Piru,
ka ajing singan ye kani geski ke pementa ngi pen pau ru ka jing skeu kemen ya ka jing don lang jong ki nong ket kam ka dor bar sinong ken si pelun ya ka banganom la banjer kertengi lut ye pi nrei da ka jing skeu i ngi pediang skeu baharu ye pi ka jing don jong pi kai men sim ye ngi ha kani geski ngi pediang skeu baharu ik sodar ki sketri sinong ki badon ha ka jing sharai lani ka jing pet ka jing khmi ka jong pi ha ki sinong ki bapher ki badon ha kani ka kan si pelun ngi pan pauru ka jing skeu ngu bat ban priang skeu bha ya ki nong ket kam jong ka kan si district ki ba yo ru ya ka ban don lang bat ngi ha kani ka lumpung ka pementa ngi skeu ngu ru si ka dai ya ka jing don rengkat jong i Dr. SR Nongrum ubalong UMS jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ubana kipo na kapor siya kapor badru daga jing skeu kit kli itengkaya kapor ka jong i banyu kejat habaro ki venue ki bangi penlong ya kani ka charity match iskeu kemen ru ya ka jing don lang jong i administrative officer jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital iba ki mar banyang kublai sibun ia piru sa nam ta kani kapor ka bakor dor ka jong pi mar hoit ngimla ru ban klem da acknowledge ya ka jing don ru ki staffs na kaliang jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ki ba yo ya ka ban ya don rengkat lem lang bat ngi he kani geski bat kham kerpang ngala ban ong ka jing ai kublai ru bat ban priang subha ka long ya pi ki pajba nong shong shnong ki parabanget ru jong ki balang ki bapher ki mana jan bat na jengai ki ba yo ya ka ban wan ban ai men sim yingi ha kani geski nganam la ban jer kerteng yupi ri ai ba kani ge jing don jong pi kan long ka jing kerku ye kani geski bat kham tam ye ki jing thumu jong ka organizing committee de ha kani ge por da ka baburam ngaskeu bha ban khot ye ki samla balapan khre bakin yo ban present le ni ban ai kini ki boke kum ka dak jong ka jing preng skeu bha jong i ya kini ki invitees ki ba yo ye ka ban don bat ngi he kani geski kerpat ki samla balapan ben kin sheme kadam banta kum balapan ben kerpat ia ki pajba baro bab pin skeu bha ban ya thap ti kat bangirang yo ban pendangi ki boki ya i chief guest bat kum juru ye guest of honor i chief guest jongi hakani geski ide is jiwa lang MLA jong ka Nong Stony Assembly constituency baru sembut kongsan idai Sri Charles Marngar belong UMLA Badon Burom naka 8 Mauhati Assembly constituency tiki paralok baro kat kibedon hakani geski nginyo mentap niat se ke program ke balengkot ke jengi bat naga benta gani ngadon ye ke ban IT se kong Lilis Emli ban shemye ke benta hakani kapor nginyo ban khot ya ire bapela ingi kat ne bani dan ringkat hakani ke jaka nak benta ke we ke jing temu kata ke long kum galat ban penmi ya ke jing arab nak benta ke hospital ke jongi ke badan hang teh robat kani ke long ke benta ke balai jong ke jing le ka charity match kani ke dei jong ke unit jong ke KGP sinot sapni kabangi pelong hang ne hakan citam naga benta ke jing temu ban pelong ya kate ke jaka ke we ne ke jaka ban yalap ban sakhi yame lengba ban yarap igi paramen sem gi ba kodor gi ba mat ya ke jing pang gi jing stom gi dan gi met gi jongki
kerku ablay ke benta baro ke jing pengkrek kilong ablay ke bela kerku bat ke bela penslek damehi kenang mene ke jing temu ba ke jing angnut ke jongi kan long ablay ke bela kerku damehi kerku ya ki officer ki ba shim ke ka benta ban pendap dengan ke jing lek kai ringkat bagi pastor jong KGP sinot sapni kenang mene ke jing lek kai kan mlong ablay tang ke jing lek kai ban pensubhai ka met lani ba penlong biria ya kan ke jing lek kai kan ke por henle kan long ru si benta ke jing sakhi ke jing pendan buram ya ka teng ba khrau bor ke jong me leng ba jong ne ke por kerku yo pat lang jong me bodan kan ke jaka kenang leng ba ke jing dan ke jong kan ke por kalong ka bor ba ke jing sakhi ya ke jing im ke jong kerku ya ke jong ke hospital ke jong me ke ba yang hang te hapo jaya kenang makanang la banyak syaprang ban syakri ban pendan buram me kerkuru igi gas ki badan ka benta ka bakrau na ka benta ka ni ka por ba ka jingwan ka jongki kan long ka bor yang i kum ka organizing committee jong ka robat hospital ka buram ka jingu i ai seme sngo ingi shasko na mau jisungi pan menta halak taru amen Kublai shibun pastor Bapila ayangi ka jing duai kermen ba ublay unang yai kerku ya ka jing em ka jing pi hakisngi kipor baro Ngi acknowledge ru ya ka jing don jong i Reverend LD Nong Si Ubelong moderator jongka kasi jantia Presbyterian Synod sabngi pastor ngi skau sngan shibun ru ya ka jingdon jongpi bat ka jing tengkai ka jongpi ya kapor na ka bentaban ya don lang bat ngi ha kani gasngi ki padba ba e baro skeu si ru shibentaban ong bakum ki pa kum ki pajba badru ki riunge ki badon hapo kani ka ri khasi ba i ki jongi dang hai kini ki khandiat ski ki baladam ngileyo ka jengtem ya ka khubor ka baskeusi ha ka bo ka wei ni ki kanhon balang ka badon hangni ha ka jella ka ba i ka jongi ru ka balang Roman Catholic ka le dei bandu no yuk pa jong ka balang ubelong Pope Francis ka jingdu jong ka ni ka balang bat ki runget ba e baro hapo jong ka kalalong ka ba kraw si ka dei e ban kum ki runget ki badon ha ka ni ka ri khasi ba e jongi hawing yo ru ka jingtep bah ka bakum ka ni ka ski kan long ru ka ski ban lek on tap don burom Yuni long ukpa jong ka balang ngiru hakani geski kumbangila penbej bangin yo ban pendap ya kani ku program ngimla ru ban klem da penpau ke jing skeulam yo uni ukpa jong ka balang Pope Francis hoid lam ru ka jing skeulam ru ya ki riunge jong ka balang ka badon shisatlak jong ka perthai te hakani ka por shwaban ya shafrang ya kani ka program ka jongi khot lang yangi baro bangin ya sngo bhaban ya yang lang bat ngin penlong ya ka jing ngap jar ka ba shimenet kum ka dak jong ka jing sngolam na ka benta uneu syakri jong blai ukpa jong ka balang unong yalam ru jong ki rungeng jong ka balang Roman Catholic kerpat ingi baro ki bedon hai ka ni jaka sngo bha ngin ya yang lang baro
tu blei un kerku skeu bha ini syong leng badakani kum kirunge jong ke balang Presbyterian hapo ke KJP Assembly ngi paru ye ke kubor skeulam sya kinong yalam jong ke balang kerpang ye kirunge baro kibaladei banman ye kani ke jingjia baskusi namar ka jingdu no yalau jong nong yalam tu blei un penmi syu ye kinong trai kiban yolong kinong syarai bat kinong liket lengkor yala ka jong ka balang ka baem ka jong blei u blei un kerku Menta ngisngobha ban khot ya i Pastor SS Majau, Chairman Governing Board, Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong, ban ai ya kajingkren kajong i. Sri Gabriel Walang, ibalong i chief guest jongi hakeni kapor, belong ru emeli jongka life wa Nongstoin constituency. Penpau ke jeng singau kemen ke bakrau bani piba Gabriel, bapia dan rengkat lem ngi. Kani ke ya tu syai, ba Pilong away na kiba long kakti kamon kakti kadiang yang i akiba bon ke benta. Bai ila julong ro kakti kamon kakti kadiang ya kasinat samngi jongi. Hakabi adai bat ka college jongi hanong strong pinang beteng ban dan rengkat lemban ngi. Iba Charles manga ibelong emeli jong kamau hati constituency ngi ai ngoro bah kapol kabalengkot ngi phone fi dan rei pila kloi ban pelai pon bubun kim juklet i ba Charles nama ba ulong we ni ki kwaya conductor bijur ha bat kapol ba i long conductor o leader jong kadika kwaya jong ka sinat sem ngi ka kwaya kalala ban function kumba kadai ban long ba manga ni duai bo bleu nang kerku ya piro komjo yang uru ba o moderator jong kasinot Reverend LD Noksi o ba ngi itu baro kamtam ke dikatain nama kasinot tai jong i de ne lengkoi ba i don rengkat bat i pelai po ke jing dan jong pi pastor kalong ba pinai ke jing kerku kedok ya kene ke por bat kerpang ru ya ke Dr. H. Gordon Robert Hostel bakadangnya siapang. Oi si kantin ngamla klem dapen pau ke jung sngo i ba powel soklet ru i bana du mestap ni i la bun kam de mai di try balang re ke ju ke po long MDC jong kanika kajakan. Bangi kmelenti bai powel ru lemba kilat kilenti ki bai dan kumu MDC bat lembaga district council ila ban yarab EA kerpang hakabiadai ba rural health center ke badan Hamriau te ba powel ngi sekian ba kejing yarab jongpi kan lang kejing kerku ya ke rural health center bat sikantin ngi penpau kejing singau ke ba kerpang yai Sri DP Walang ibangi kum kostangi dan sibun ki benta ban ya trailang lembat i ban ngi ai kublai ya kene ke government ka bala kene ya la ke jong ke kiti kham tam lengba ka ta ka mekhala health advancement policy ban ngi kmelenti ba ka pisa lemba kene ka policy ka bathama jong ke government on yai beteng ban ya rap ya ke Dr. H. Gordon Robert Hospital lemba ki po ke banangwan kanika jing respond jongi kalong na kabanta ka hostel annex but ngidon ya ke committee ke berkepang ke bengiong ke central organizing committee ibalong secretary ya kani long i reven kam lalu idan rengkat lamangi bada ke juk po bolong siaman yo kani long reven el nong road bakani ke committee kan function kan continue adu kasnam ajar
Afo jong hostel kini le kai bat kanan sa koi pat ru kamat sa kani kasi atli kimat skin pelong ha kani kasi nga sukwa ban ya thu ipi ro ba kum kosta ngila nang persang ban pen ma ya kejing suma bat sian ngin sa pen kentang ya kawai ke mesin bat ke keteng yo kita ke mesin kalong kedek saskan ba kini ke mesin kampat don silong kadai tang ka robat hostel ka ban ka dan ya kani ka mesin kumenta bat siterik ngin sa pen kentang ya kani ka mesin bat hadin kata kitu ki bakwa ban tes ya ki sing jongki kila ban wan ban tes kam tam kitu ki bala kam rang ba ke kata di kata kalong ka wei ka ba khadu ka banga kwa namangam kwa ban sim sibon ngi dan sibon ki benta ki bangi ngi kwa ban pen mai hostel kabakadu kabangakwa ban ya ki para bangai kelong ba ngim dai ban kelet ba ha ka ministry yang try jesu don lightly ki ministry but kita ki lightly ki ministry ki ba try jesu lawan ban seng kawai kelong ka teaching ministry kawai pat kelong ka preaching ministry but kawai pat kelong ka healing ministry try jesu ngoto bangidan kami ya ka jing ya ke jemut jemperkat ban san ke jemut jemperkan ban san ro ke ni ke met ke jongi ban san ro ke jinglong jingim ke kenyaman sim bat ke badan kam ke long ba ki parbangai jongi ki dei ban sngoto ba kini baro lai teli ki ministry ki long ki ba dan kam ni aingo ba ki missionary ba ki wana ke ni ki kari khasi jain tia jongi kalong ba ki la kener syabaro lai teliki ministry kabalang kami jongi hari Wales kadang bateng banyarap ya ke healing ministry hadu kini kipo kadang aji ngeram ya ke Dr. Gordon Robert Hostel de ki kror bat kumjuru ya ke Dr. Norman Tonnell enrai nakaleng jongi ki babon i kumba ki para bangit jongi ka kamno tang ha ke wei ke ministry bat kata kalong ke preaching ministry kaladei ke por yangi bangin kasiu ya ki para bangit bakin sngoto bangit day ban ya simenta hakini ki ministry baro lightly bat kerpangru hakabi day bat ke healing ministry ngam kwa ban krenslem damar ba ka bakam kong san kalong yangi bangin yo i ke jingela kai ngai kuble yo baro ki pastor ki biadan agani ka por ngai kuble ru ki play ki ban sa simenta kini kejingila kai ngai kubleiru ya kitu baro ki bele simenta bah kejing penkre na ka benta kani ke sengibat kani ka program kublai shibun pastor bat ublei unkur khu ye phi unang yail yalam ye ki kam ki ktik ba phitrai kham tam na ka benta ka Gordon Robert Hospital Shillong mentangin yo ban khot ya Reverend LD Nong Siet moderator KJP Synod Sep ngi ben ai ya ka jingkran jong i ki shongkno bapnya ya genika jingelang kabalengkot ini kapor haswa kebansiop an sedang ya genika jilekai football ya kabakum ka sinot lapen bej haknika sni ringkat i chief guest kanta bun tinshu ya kabai pastor rejau lakran sekmat guest of honor badia baro ki baya doringkat haknika sni kabangilayo ya kajing khot sobha nagaliang ka connecting committee jokas not sebngi kajongi badia phi baro ki baitma ke bahliwan ya sakhilang dia kan ni kecil kai hapdeng jongki pastor jong not setni jongi bat ki officer jong sarkar Meghalaya deh ka banding kong sobat aingu ya ublei bawla penyo ini kesengi barang kesengi kebasai ba kamdo dengan nuga jingit ke jingthut yani program ke bangla penbej ban pelong han kesengi kemudian ka ba na ka banta ki nong ile kai jongi o ni pastor ada kode way na kinong ile kai football ba 8 ha hakipor ke bangidang ya samla
di roat di team aga jing jetbok ker khu pi penyelek ha aga jing lek kai da ka jing musim jo ka jing ke musim jo ka jing long shipara o ting habang ya kendu bormet kalap non ka jing klik di henry kan mau bagan ni ka dei ka jing lek kai sut nat bat sui tu bai ker khu sumaru panan kendu ka jing bakala ka jing men sao ha ka ni ka jing lek kai da ka musim jong ka jing Bat koma I pastor menjauh belong serman jong kenika koron robat hospital ila penpa nganam bansu dekum kasnot sabngi jong irut kam sim jong kajing I jaka kam jong play ban penya saprang ya kenika hospital jongi bakanang kiu naga pos ka por ngiru ngi klem don de kwe pat kajing berkat la su pesimenta ya ke ka ba ngi ban pendep hanika por naga snot jongi ngilai Kino senyang kedai bat ka jengtai ye ka hospital ye ka building bat mai bat komju ru na ka jing ya senges lok jeng ki pastor na ka tis not sap ngi na ba kum kini hi ki football match ban ni pelong la yo ba no senyang mangai tolong ka jing ker khu ye ka hospital hi bro ka wei de kom ta kom ki khun be I ka jong play ki mangi wan sekanika jing ya ka men lang ha ka dik ski ban ni iru e jing le kai pedang ki diki atim But diki ati ki kenhun kalong de kamen sim bang iwan ban no senyang ban le ban ai kong kajing ya kersan lem ye kini hospital bagan la ban ya saprang ban pendep ini ka jingtei ke bangidon ha ka jing tmu jengi bakan long ka burom ya ublei ka burom ya ka balang ba ka rikasi jengi bro ka wei tu ublei olorengkat on kersan bor yang I wei pai wei le don benta ha ka nika program bakan long kebajak de kom moderator de kasnot aga jingker kukodo ya phi ki nong yele kai bat kom ju ya baro ki banya dorin kat hagani kasngi kom kajing sakan ma ko jing kemen pan le na ka manta ka brom jong blai haga jing bit jing biang jong ni hostel jongi madakan la pan ai jing sekri ke bakam ha ya ki pramen sim don kam ka jingram maka jing don jing doktor ki nas hang te talu blai na ta ka brom jongo amen Blayun kerku ye pi pastor bar kublai shibun nam ta ki kentien ke ba phla ai man siem yangi ki nong sngam lane kham tam ye ki kam ki jam jong ka H Gordon Robert Hospital Shillong mentang yo ban khot pan ye chief guest of honor jongi Shri Charles Marngar MLA Mawhati constituency bin ai ya ka jingkran ka jongi Kajanmit kebesuk bat kebekemen ye pi baro Syongkonor bapnia ye kini ke program kublai shibun ye kejing peniang somha kejong pi na kementa jonga bat kamtam ye chief guest jongi iba Gabriel Walang ningkong ngamla klemda penpau ye kejing sngongu ke bakrau ye ublai ubla pli kini kalat bingala banya don lang bat pi hakani kejanmit Blay shibun ya iba Gabriel Walang belong perlok MLA belong kumen ujonga ya kejing pelaj por kejong pi banyo dan lang kene kesengi kum kongsen jong kene ke charity football match jong ke KJP assembly kejongi ke belong hang ne po ke KJP sepngi unit Blay shibun ni pastor SS Majau belong chairman jong ke governing board jong ka Robert Hospital ke jongi ila ikendu kambun sien bat bat ngasngo dei ban penpau khniat ban ai ke jing sngongo na ka mata jongi ngi ke jing treitam ke jongi bat kene ke hospital jongi kalong kumni kumba kalong menta blei shibun pastor ku blei ba Powell Soklet belong ni local MDC nang ni napo ke constituency ku blei shibun ya kinong kitkam jong ka dorbar snong kinong penya snong kisoda bat sekretari jong ka snong kenshi belun hibaro kowe ngi sko kemen ru akani kupor ya kejing don lang chief secretary jong ka jala ka jongi ba DP Walang bat ilong way ni players idang ikendo bat kini gisngi yang ba Charles ngin si kendo hakenshi
Tila ong ba iman nomor imlian banilai kai hatof inom la banilai kai full mata kesengi hakani kamaran tin ringi sokemen bangidon ki officer kumi I ba aimen sim ya ka sinot gajongi bat khamtam e na kapor sekapor ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital. So kemen ya gejinge don lang jong I moderator jong ka sinot gajongi I Pastor Eldinong si boleh shibun pastor secretary jongi I Reverend T.W. Jones Thaba nang tai pastor dingan I belong u chairman jong organizing committee jong ka unit nang tai pastor bidon box im belong I secretary jong ka KJP Senat Semni unit organizing committee ban usukemen ro I gejing don lang I pastor ke lalu I belong u secretary jong ka central organizing committee jong ke KJP assembly ni ai kublai kerpang ye ki pastor ki bawan naka KJP sinat pedeng ki babon ngi itu dari kan shimi kopor banjer kerteng kumjuru naka KJP sinat mengi bat ya baro ki pastor rangba ki pastor naka KJP sinat sebni ni ai kublai kulum langi pi baro kenang banam shimi kopor bat nga ai kublai kerpang ro Iki pastor jongi ki balong ki place ki banile kai kini kisngi ngashimi kini kalat ke kebu ban ai kublei pi baro nga ai kublei kerpang ya baro ki nongkit kam jong ka organizing committee jong ke KJP Senat Semni unit nga ai kublei kerpang ro na ka benta ka balang kenshi ka balong ka host church bat pelong ye kini program kini kisngi nga ai kublei Dr. Nongrom I balong I medical superintendent jong ka hospital ke jongi new E ke jingya jong ka hospital kine baro kede kejing IT ke jong pi mat bat mensim kidon ko por ke bangi skodu jingkerman kejing ya lenti kidon kijing ya henrai kejing long jong pi kejing sekri jong pi kum MS jong ka hospital ngi I bagane ko hospital ka long kumne kum bakalong so dei ban ai ke buram sikat dei ya ke service ke pa pi pila ai nam takne ko hospital kum juru ya iba kemar ban yang belong administrative officer jong kene ke hospital na kamenta ke jing tresh tom ke jong pi ki doctor ki nurse ki staff jong ke hospital ki baidan lang kene ke sngi ba ke jing khublei ye pi baro ki paj ba jong kene ke dong ke than ki bawan ban sakhi ya kene ke program ha kene ke sngi tenganam keren sibun namar ke de ke por ke bangi pe ki jing le kai baro ngi kwa ban pe ye ke jing le kai ha pedeng ki officers ki jongi bat ki pastor ki jongi tena kalian ke jonga nga wish ya ki pastor bat ki officers ki jongi all the best nam ta ke jingi le kai ke jong pi ba ublei ndon kat bat pi ha ke ni ke jingi le kai ke jong pi ti khindiat ke ni ko por khnang banam slam nga sudan tang ban ong kum ni ladam don ki mission hospital lada kim don ki school mission ngam tharai ni ke jila ke jongi kari jongi kalong kum ne kalong Ngisngau kemen baka Robert Hospital. Kadai kawai na ki oldest hospital hapok ke jela ke jongi. Bala demda kani ke hospital ke don. Ngatrai ngimlong kumbangi dei ban long. Namar kata ngisngau bandai ban ai ke buram. Kamtam ye ke balang Presbyterian na New Wales. Ke badai maka lingba ki missionary bakane ko hospital kayeng kumne kumbakayeng tekane ko por nga sodai ban ong tang kawai ke kentien bat kata kalong bakum kinong song snong ki parabanget jong ka balang Presbyterian ki bomdai na ka balang Presbyterian bat ki bom patlong Kristen ro nga sodai ban penken mau yangi bakadai yangi bangi dai ban penpau ye ke jing sngongo ka bakrau na ka ki missionary bat na kamta ka balang hi baro ko wei kendiat nga kwa aban ong hakini ko por ka mensim jing sngongo hakini gisngi kahyar hadu kata-kata hagaktian pareng giong sense of gratitude iwei habret abi ito ek essay ong gratitude is the memory of the heart ka jing sngongo ka day ka jing kan mau jong ka donot tinamar kata kum kinong song snong jong ne kari ka bei ka jongi kadai ka por yangi bangin penpau ya gejing sngongo ya kene ka hospital nadu ka donot ka jongi da ka bangin le ai ka ngayeng hang ni namar kata ban khot ban wer ning kong ilade bat yang ilang baro
Kiba ya sngoro ya kani ke jing sawalang bakilat pathai kubor. Ya khot yangi basisisien. Tongin pai khamat shikini ki mission hospital. Kiba ki missionary kilaseng. Ban penlong ya kani ke jala jongi kumne kumbakalong. Namar balada ngan ong biang sisisien. Lada ki mission hospital kimdon. Ngamtip ke eka banja. Ya ki parado ki prasnam ke jongi nadu ke snem. Bala pli kani ke hospital ke arpu santrik jong benai march. Jong ke snem khat khandai spa arpu ar. Kabangila kenjo menta kumba shispa lai tili kisnem. Dia kani ke sngi ke jing pelong ye kani ke program ngi sngo thu. Kadon ke jing thmu jong ke hospital. Na ke benta bantai ya kawai na ki ying sa jing kan mau. Na ke benta ke jing rakhe ye ke jing dap shispa snem ke annex. Hangtei hapo robot hospital. Namar kata ngisngau thu baga don shibon ke jinglot ke jing sab. Tina kaliang ke jonga kumwei na gitu khadru jong ke KJP sinat sab ni. So don hi ke jinggit kli ngi ju kendo ipuston ko por bat ki don ki benta ki bangile kendo. Ki kam ban peniat ban ye don bentalem. Ti hagani ko por na kaliang ke jonga nga don tang ijing kular ibadat. Ban ye don lem hasenda bat pi. Hagano ko por ke bako hospital ke don kam. Ke KJP assembly ke don kam. Ngabat iba Gabriel ngidon ke government le se ngila ru ban pensngo suga government lane ban long uksiang nak benta kani ke hospital nak benta ban ye kren lam bat ke sarkar lam ta ki jing don kam ngisngo thu ba ke jingkit ke bakhya ngisngo kemen ke jingin ke jing ya shaprang jong ke BSc Nursing College ngisngo kalong ke buram ke bakrau hadu kata-kata hakaba KJP Assembly Robert Hospital ila penya syakhamat mentah ki artli kisnam ya ke BSc Nursing College tena kaliang ke jongang ai ke jingkur khu kurdo dekat ki jingkular ban ai ke jingi trailang banang kintiu saprang ya ke hospital ke jongi bagi jing syakri ki parabriu kalong ke jing syakri ya ubelai dengan nom keren sibon ke por dan chief guest jongi de sai sien pat ya ai ke jingkur khu kurdo ya ke Central Organizing Committee but ya bro lightly ki organizing committee jong ki sinat kasep ngi kami ngi ba kesinat pedeng bagi program ki badang sa kinlong ki bayat baik BRT but ngangit skam bangina la ban penmi ya ka fon nak mendakan ke hospital ke jongi tinga don ru ke jenglong excited ba kan don ke jing penbait bangin ya hab yele mangiru ki MLA mile football ka shipotering ta kata ke sngi ngin saya le ki ke government assembly but ke church assembly dengan ngej skam kita kesengi ngiyo mangiru ngiyo lat maba Gabriel ban pen i kisap kita lan ki jongi hak di kesengi ban yele kai hangtei hak Madan Smith hak shipotrik uni benai ban wan tang dai gini kintin ki bakniat kum kadak jong ke jing yesno ktilang bat kene hospital hak ni kesengi ngi don jing no senyang kniat nak liang ke jonga ti ngatraingan khot i chairman jong ka governing body pastor es majau bin ai ni jing ai sombahan nak liang ke jonga bolong san pho hajar ka nak benta kani ke jing temu jong kani ke program kublai shibun kublai shi hajar ngu ipi baro kublai kublai shibun sa nakabenta ka jingkran ka jongpi bat khamtam ya ka jingno senyang ka jongpi nakabenta kane ka hospital ka jongi blay unang yai kerkhu ya ka jingem jongpi unang yai beten lenti ya kisngi jong ka jingem jongpi ba pinang yo kamet ka bakot bakhya ba pinang ya kru hakikam nakabenta ban pen kraw ya ki benta baro hakane kari khasi ka jongi mentang inyo pat ya kajingkran na i Shri Gabriel Walang MLA Longstone constituency ben ai beidairu i chief guest ben ai ya kajingkran kajong i bat kumju ru ban play ya ka football match kabag ngin sayale satang shibet por Aring kong ni siap masuk benai ngui yang belai.
Yo bala yang ini kena kasi. Abang ilai no slap no pria. Kau bapu bagi yo ban peniat ya kena charity football kau mendaga sengi. Kajin kublai ya chairperson bari chairman jong kena sengi. Barkam teme bikin maulam yang away lagi syakri kibaret ke jongpi. Bani adon mentar ha kena charity football match. Kajin kublai ukarpang kadai yai Reverend Pastor SS Majau, Chairman Jong Governing Board. Bapila juga mau yang anam man kepuar, bani don ringkat batpi. Bat kijing duai kijong pi. Nado bas dang ngala election ngakan mau ya kendo ya pi ngajong. Pastor subawat bolem kijing duai. Bat ngangis kam ublay ulas ngolam ya kijing duai kijong pi. Bat ngalalong kumbalong mentaro lengba. Kajing IT so ublay balengba kijing duai lem kijong pi batjong ki pajba. Aibas Soklet EMDC kajing kublai kerpang yefi wala ngam sembio i fi don ei mereka kajing kublai nam ta jong pi ba fi don lang berkikam ki badang ya ha kini gisngi kinong kot kam jong ka dor bas no kenshi nak ya isi hibro ko wei kajing kublai kerpang yefi ba fi la ya kading badan bar kamju ba pinang laban ya trei rangkat hakikam ki badai bat ka snong kaji kublai ke pakarpang ke baju sukuman bani IAI IS badai ru chief secretary of the government of Meghalaya iba DP walang bagi adon lang hang ni badai wei ibadah sultanat agak kam football badai le alam berbore ke officer sekeleng ki jaka nak benta ban kumno ban peni bawat ban peni sekepertai kamdai ka jinglong temen kamdai ka jinglong somla ba pindai ka jingkot ka jingkhia kadai ka don kam hadu kata-kata ya ki officer baro ki bedon lang ni ki ba one na kam ta bani shimenta kani ka charity football ka menta ka sngi ka jing hublai ber ka jing sukuman ka jing dor rengkat lang jong moderator jong ka KGP Senate Sapni Reverend LD Nongse is senior secretary jong ka KGP Senate Reverend TW John Thaba kajing kublai api kajing sukuman kumjo ya chairman jong ka organizing committee ya gibalala ban peniat ya kadang ski wa menta Reverend B Sundram bari secretary jong ka organizing committee menta ka sini ki pastor baro ki badon ki badai na ki lightly ki committee ki pair ki record jong ka organizing committee jong ka committee synod Cross check ya tak. Sapni unit ki nongkit kam jong ka Kenshi district ki nong sarai baro jong ka Kenshi district ki biadon lang hang ni ki badon manwari peniat ya kani so kuman bar ka jing ai kublai kerpang na ka benta jong pi ni so kuman ro ya ka jing ya don lang jong EMS medical superintendent jong ka Robert Hospital Dr. S.R. Nongrum kumjo roi administrator Mr. K Marbanyang ki doktor baro ki biadon lang hang ni ki staff nurse kajing kublai ku kerpang ka late samta jong pi ya kajing trei ka sistem jong pi na ka benta banai ka jing sekri hamtam ya ki nongpang ya ki pad ba baro ki biadon lang hang ni ki nong sarai balang baro na du ki temen besan ki biadon lang ha ka ni ka sngi ngasukumen marong pengidon hakum ka ni ka sngi barakum kini kapor kamnyare bangayo lat banwan hakum kini ke judging lang ladi kini ke charity football ki badai jong ka KGP Synod mereka jingkan mau ke jong pi ngasuk man si kadai ban yoi ki missionary la dai hakano kono ke balang barkham tam lai ke balang beserian ngai i baki pajba ki don bahaya ke mensim ban ya don benta bat ke balang hagi kam syakri bo per ngaji kublai ki Naro ki pastor khamtam ki badon kata ka mensim ke ban syakri nang ta ki pajba dai tengah ki kam mensim hanroi wa dai kam school lah ki dai ha ka kam khamtam ha ka bari ka kot ke khia hawa phi don ka ni ka mensim ke ban syakri nang ta ki pajba ke jongi khamtam ka kot ke khia ka dai ka badon khamtam hadu kata ka bamat mangaruh po nong soin ka badon khamtam kalai i bari ka jingko ke jingkhia Barkani kada pengasat keren berbor hapo ke assembly.
bakumno banang penmha ya ki hospital ki jungi ya ki APHC ki jogi tehen rewat ki government ru kasyam sitom pan bahaya baro harega sukuman bakadon ki missionary jungi ki pastor ki jungi ki nong syarai balang ki jungi badon kani ka mensim ban ai ka jing sekri pa ba amdai tang ka mensim re kamtam ha ka biadai bat ka koi ka kia ngidai ban ai ka jing kuloit mensim ban yarap na ka menta ka balang lara ka balang ka kiu mangiru ngi kiu lang ngidon kambalat ndai tang ha ka liang jong ka mensim hanai ka ka jingkot ka jinghia ka ka wei ka badon kamtam ha ka jing long breu ka jongi ngam da kwa ban kran sibon hanai ka sukwa dong monong ngan ya trei rengkat bat pi kumau besar majau mentan kidang bun ba ki kam ka ba ka sinot ka don kam ngan ya trei rengkat bat pi bar ka juga por kumba ongi ba Charles mentan ibadai i porlok i ba jantam badai badon hal senda ka jonga bangasu kuman sikadai bonong ba kajingnya khot ka jengpi yang ba Charles kalong kajing kuman hadu kada kata ni arngot gi saja keren bor-bor ka kamben sim bar ka kam san bertai kadai bonlong kaju war pangi poi hakanong kono kerdan ro kadai kajing niat ka ustad jong ublai dengaru ngam do ngadon kendiat kajing ai soba na ka benta jengpi bar kadai kajing ai ka baret ka jonga bangangin skam banang ni sekamat ro ngadang la ban koloi ban don lang banta bat pi tinga khot yai chairman jong governing body pastor majau baso ban shimla mini jing ai baret de jonga ibalong san phojal na ka banta kane ka charity toblai un sakar khu yangi wei pai wei haki kam gi jungi bat khamtam na kam ta ka sinot ya ki jing tumu gi jong pi ha ki bobon ba ki banta bau blai un nagar khu yak ni ki kam shakri gi jong pi banges kam bau blai un sakar khu yangi wei pai wei ha kalan dia jungi ku blai shibon ku blai shijaru Kublai Shibun sa Chief Guest ijongi bapila no senyang bat hakajuk kapor bapila ai yaki kentin sembo perkhat ki baklan bat ngikermen bapinang yai trei rengkat bat ngi na kabenta kajengpen kraw yaki kam jong kane ko hospital ublayun kerku yapi ublayun nang yai beten lenti yaki sngi jeng em jong pi bapin yo ekamet kabakot bakya bat bapin nang la ban trei khamba shu shu ru yaki kam ki jam ki jong pi Cek ki pajba bayit baro kumtung yelayo ia kaban pendem ha kaba ngiyo ban penlong ia kene ka inaugural function ka balengkot ha kene ka janmen haswa bangin yo ban kick off ia kene ka jingile kai da ka buburom ngakerpat ia baro artliki team bakin skill bah ban long balapan kre ban yeng ru hajanu Deutschland kenang bangin sayo ia ka ban rung no kumni siapa ka field of play ka jingele kai ha kane ka janmiet ka pamanta ka long hapadeng ka kanhun jong ki pastor jong ka KGP senat sapngi persya ia ka kanhun jong ki government officer ki badon ha ki treat ki tenat rekam ki beper jong ka sorkar jela Meghalaya ki pajba baet baro kumningin sayo no ru ia kaban pediang ye kini ki artli ki team siapa ka field of play rikat ba kini ki players ki jong kirang pen kre ke kerpat ya ki pajba riwit football bat kum juru kitu ki badon ka jing e ia kaban Krishan ye ki kam ki bakum kini ki bingedon ya ka jing thau bat ka jing thmu
Na kebenta ban kener syaka imlang ka salang leng ba ke kot ke kia. Ngengej skam ke jingjau ke beret kepada ke jing skungu ke jong pi. Kan penlong ye kate ke mission hospital jongi. Ba kanang yo ye ke bor batru ba kanang yo ye ke lat ban ye syakri. Kambha ban ye ke ba menuru. Ngadon ban panpau ke jing skungu ya ki invitis ki jongi ki bayo ia ka ban don rengkat lembat ngi bat kumjuru ki bayo ya ka ban don benta lengba ka jing lengba ki donation ki jong pi ka jing skungu kale chi kong VA Auckland iba meneh ha ka por bangi pli ka jumble seal ilong kumu chief guest Ngilayo ru da ka baskeu bahaya ka jing no senyang na iba SW Marwing iblayo ban no senyang syakani kalempung ka jongi ngilayo ru ya ka jing ice keu bha na Reverend MCM Lee ngilayo ru ya ka jing ice keu bha na iba ransom sutengah hoj warla im syemyo ban yadon lang bat ngi ri irapa ya kaya jingker khu gerdok ke jong i bat kadutam kham tam iyo banyadon benta bat ngi kenik program bat kumjuru ngi panpau ke jing skungu i district sports officer jong ke West Castles iba in charge ke Eastern West Castles iba yo ru ban sponsor ye ki jersey nam te ki pastor bat ru bangilayo ru ye ki bol bat ngimla ru ban klem de panpau ke jing skungu ya kini ki invitees ke jongi nadu I chief guest but guest of honor ru iblayo ya kaban no senyang syakani ke program ke jongi ya kini ke ublai un kerku yapi lang baro
Toha kani kapur da kapaburam ngadon ban kerpat yiki guest of chief guest of honor but ki invitees ke jongi bakin yo ban hiar chapoka field of play nagbanta ban in yo ban ai kakti jong ka jingker khu kerdo yiki ni art liki team ki ban yo ya ka ban yeshimenta ha kani ka charity football match kani ka si kerpat chief guest of honor lam but ki invitees bangin hiar chapoka field of play. Ka team kabadon ha ka jersey color red and white kadai ka team jong ki pastor jong ka KJP Sinot sapngi but ka team kabadon ha ka jersey color blue black and white kadai ka team jong ki officer jong ka Sorkar Jala Meghalaya. Nginyo ru ya ka group photo hapadeng kini ka art liki kan hon. Check. Hakan ika pur ngan pensgau ya ka squad jong ki artliki kan hun bat ban sedang naga tim jong ki pastor Reverend Shanbor Marngar jersey number 1, Reverend Ibor Wanyang jersey number 8, Reverend Edison jersey number 27, Pro Pastor Jess M jersey number 14,
Propastor Jasper Rapthap, jersey number 11. Reverend S.B. Marngar, jersey number 5. Reverend Batis Marngar, jersey number 7. Reverend W.C. Kongwir, jersey number 15. Reverend S. Shabong, jersey number 10. Reverend P. Paliar, jersey number 13. Reverend Dalam Shangpliang, jersey number 4. But manager Reverend Y.M. Lengdo, coach Reverend Banshim Jerwa, but physio Reverend B.S. Lengkoi. Ngan pen skill ru ya ka squad jongka ketun jongki officers. So DP Walang jersey number 10, Banrap jersey number 21, Asa Warjeri jersey number 4, Vincent Clapp jersey number 5, Bashanbor Karjana jersey number 15. Penduduk cai ungut, but lah cai, but penduduk cai lah cai. Kelala. Batai.
lazum ubut. Pot hep ani kalapor roy hep to kamera pun. Dia ungsi kalapor roy. Kalapor sak tiku wen sipol roy. Ya buat roy yo sipol roy. Ada buat hoy tang apot dengan tu roy de. Buat roy ani hal-hal dia roy. Zoom makan zoom. Hep kita lapor beautiful rehab di mana bang? Gue nanti beautiful rat lapor. Buat entuan istilah buat entuan. Aimat padeng buru halu. Follow.
Check. Kidon ru ki donation box ki balabu hajan jong kagin. Kinu ki bakwa banno donation kin sungobha banbu ha kitu ki box balabu hang tu.
Dai hakamenet ka ba arpuai. Ba kakenhun jongki pastor ke KJP Senat sapngi. Kalayo ia kaban penki jar ningkong Dakabalayo ia kaban flick na gibanta ki basyabar jong ka D-box. Bat leng bakani kakenhun jongki pastor kalayo ban bu yeledi syakman. Ha kaskurbon.
Tongis ngau kumen kum tu ke kelas step kumnur kumno bagi tim yogi pastor klayo ban pep sigol bagi kami lenti bagi tim jogi officer ru kin salak ban penpai teknik kapor ngi so kumen ba guest of honor jongi iba Charles Mangar MLA jong kamau hati constituency idon ban ngi senguru yo blai bla penkup daga sap kapong yei ban ngitip yang biang naga bentajo yai budai director jong ka standing choir ka ba mensua bat idon lang bat ngeni ngapor tinga ai ni ngapor ka ba kordor bat kerpare ba Charles ban ai ka wei ki jing ruai naga bentajongi Halo cek, halo. Kajing penim
Hashem. Mausia Bamansim Kasnotan Nasungil Kendoba Dajing hidupan Panganom yad bakla Datang yang datang yang kudo yang uno nimpela de Jisu utra opa jingrem jonga uba ura mangan yenjo maha ngaram ki bot lahanga ulong mausia bamansim kasnotan nasirngil kendobat terkam Dajing hidupan Manganom yad bakla Datap yang ukdo Yang Datap yang ukdo Yang Hajan ko bapernah Ya ungan yo enda jinglek nang ni lawan jing pen imbajana jing it bapula wai ngan yaro si ada ulang mausia bamansim kasnotan nasirngil kendoba terkam dajing hidupan manganom yad bakla datap yang ukdo yang datap yang ukdo yang Bless pun. Ya kasih. Check. Kublai shibun sa Charles Marngar, MLA Kamauhati Constituency, Balong Ru Guest of Honor Jungi Hakani Kapur, Mapila ay ka jing ruay ka basngo tenat ka sur ka jung pi ka penom mi ka mensiam ki jung ngi ki nong sngap Hakani Kapur, Kublai shibun ublai un kerku ye pi. Bapen ko. Mentangin yo pat sa kaway ka jing ruay na ki kun samla jung ka jing seng samla balang Presbyterian Kenshitham. Sngobha kini ki samla ki balapan kre ki jing ruay kin mi syakmat ban ruay nang ta hadin jong kata ngin yo sa kaway ka jing ruay na isamla kit kupar nong siet isamla na kabalang Presbyterian Kenshi laukse bain ay ka jing ruay ka jong iru.
check kublai shibun yaki khon samla jong ka balang Presbyterian kensitam kaba pilawan ra ya kajing roi kaba sungutanat ublai un kurku yapi mentang in khot ya I samla kit kupar nong siet samla ibana ka balang Presbyterian kensi laukse long samla ibalaju yashim bentah ki bugun bha ki competition hajala lani sabar jong kajala but nang ni in sami ru hakini ki benai baki por ki bansawan benai bansawan kit kupar in select ban represent ya ka India Shaka World Championship of Performing Arts kaban salong ha America ai ka jung kublai ai ka jing kit bok kit ruang ru ya phi kit kupar nong siet ba phin nang la ban penpau ya laki jong ki sap ki bau blai ulabo karpang happy. Hello. Te ha ka baning kong e ngoban ai ngu yu blai ko ba ula dan rangkat bat ngi hadu kani ka klip mat ka bamenta. Bat ngoban ai ku blai ru ikinong pania jong ka Dr. H. Gordon Hospital, Robert Hospital, but kumjuru ye ki pastor ki temen besan, but ki officer sokar, but kumjuru ye pi baro ki bedon lang hakani ka jaka. Te ka kerteng jong ka jing roi ka bangan roi hakani ka por ka dei haka ketien pareng, ka kerteng jong ka kalong even if. They say sometimes you win some, sometimes you lose some. Right now, oh right now, I just can't. I've stood on the stage night after night, reminding a broken it'll be alright. Right now, oh right now, I just can't. It's easy to sing when there's nothing to bring me down. What will I say when I'm held to the flame like I am right now? I know you're able and I know you can save through the fire with your mighty hand. Even if you don't, my hope is you alone. They say it only takes a little faith to move a mountain, and good things, a little faith is all I have right now. But God, when you choose to leave mountains unmovable, oh, give me the strength to be able to sing. It is well.
ini ban kerkuna mentang barang jangu. Amin. Kublai shibun samlakit kupar nong siet kajing ruai kajong pi kasur ruai kajong pi kapen miki mensiam baki do nuut kajongi ngi ai kajing kurku kurdo kajing kit bokit ruyang nyepi ba onda pilalet ban mi khmat ya ka India sya ka World Champion of Performing Arts sya Amerika pindapoi sya ka thong kumba pi pitmu ublai un kurku ya kajing kajong pi. Cek. Ki pajba bait o sashi senpan. Kumningin sayo ban petengpat ika kelamit jong ka jengelek kai. Bat kumban syupen kan mau. Bakat haduk kebekut no jong ka kelas tem. Dai ke kanhun jong ki pastor jong ka KJP Sinot sapngi. Kibalayo ban lam khamat haga jengelek kai haga bakilayo ya kaban pen urlong ban pen kijar haga menet kaba arpuwe jengka kelas dam mentangin sayo ban seki kani ke kelamen bat bangin yo ru ban pej manubala ban bat yu lakam kad hadu ban yo ban ra ya kanam jong ke jengjob hai kanega jengelek kai Ketim kebetulan harga jersey color red and white kedai ka tim ki pastor but ketim kebetulan harga jersey color blue black and white kedai ka tim jong ki government officers. Check, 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 check. Check.
Cek, cek. Ka jambal sil, kadang ya caprang, kidang don shibun, kijat tiar. Hamtam kijan, kinong syong sunong lani ki paralok parajor baro, kin ngubha. Banwan pej lani banwan tiet, ye kijan ki bilang baddi hang ni hamadan. Kidon ru ki donation box, belapan kre na kabenta bapinno senyang, kidon hang tay hakmat kagit jong kani kamadan kabahe. Kidon ki donation box, hang ni hakmat jong kamadan hagit, Belapan bapinno kre senyang na kabenta ka na Gordon kabenta Robert bapinno Hospital senyang. Shillong. Kidon hang tay hakmat kagit jong Han artikel.
Cek. Haduk kene kapur. Katim jong ki pastor kadang yo ban thap kawe bat katim jong ki officer sorkar kilayo ban thap artli.
Cek. Ipaj ba ij baro da kumtu ngilayo ban saki. Ya ki arsin ki kela jong kene ke jingilek kai. Haga bang ikan mau bah ke kelas step jong ke jingilek kai dei ka kenhun jong ki pastor ki balayo ban lam khamat haga jingilek kai. Leng ba ka chikol ya ka ba kilayo ban convert haga minute ke ba arpuwe. Nri peusi ki players jong ka kenhun ki government officer da ka ba kilay khu kilayo ban wan pai pat cheka kelamet bat ha ka ba kilayo ya artli ki kabu ke bapura na ka banta ban pen urlong ya artli ki kol bat ban pen kijar bat leng ba da kane ka jingile kai ka kenhun jong ki government officer jong ka sarkar la Meghalaya kilayo ya kaban kur ya kanam job hakani ka match day 3 jong ka charity football match bala penlong the organizing committee ki Sinot Sabngi Union ki perlok baro bat kerpang kini ki artli ki tim mentangin don sa post match presentation ha kabangin yo ya kaban sami ki khusnam na kabanta kini ki artli ki kanhun bat kerpang ya kaban yo ban sami ka khusnam namar ka jingjom kabang ka kanhun jong ki officers yo ban kur lembaga ni ke janmet ka bamanta check. I know. Hello. Stop ya. Check. Toda ko baburom nga kerpat ya bro arli ki team skill bha ban line up ha kani ga jaka bakham long jerngam
kerpat daga beburom yar berat legitim haga ju poru ngi kerpat iki match officials bakin sngau bha bani don lang po field of play ki match officials to kerpat ru iki invitees ki jongi sngau bha bani don lang hasenda abat kan ki art legitim na kebanta bangin yo aban pendap ya post match presentation Check. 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 Toki pajba bayi baro kerpang ikitugi bayo ia kaban connect lembat ni ia kari kesni da kabaki pio ia kaban wan ban saki ia kari match day 3 lane ke jengele kai kabalai lengba ki southly ki match day ia kabakum ke organizing committee lengba ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngio ia kaban penlong kini ki southly ki charity football match ha ki southly ki zone kede ke match day 3 bat kumbang laong isngukman si kede mandingkong bublay upen yo ingi kabakum kede ka mariang kabasyai pernai bat kabapura bah bangin yo ban syemi ka kababu na kabanta ban pendon burom yublay lembaga kede sinjam kabang yo lembaga jingya trailang kamtam na kaliang jong ki government officer jong ke sorkar jela Meghalaya ki badon haki department ki beper bat kum juru na kapor syakapor ngila ju pendon kamru lani ngila juyo ru ka jingya trailang lembaga ki pastor ki balong ki nong syarai ki ki jongi ki badon haki presbytery ki beper hapo ka KJP snot sapngi ngidon mentana ban pendap ikani ke bentah ke basa kata post match presentation bad hapreng jengi hakani ke por ngidon i chief guest jengi i Shri Gabriel Walang obolong u MLA jongka 32 nong stoin assembly constituency ngidon ru i Sir Charles Marngar obolong u MDC jong ka 8 Mauhati assembly constituency ibolong i MLA jong ke 8 Mauhati constituency ngidon ru kumju ya i Reverend SS Majau ubolong u chairman jong ka governing body
jongka Dr. H. Gordon Robert Hospital Shillong. Ngidon ru kumju ia i executive secretary jongka KJP Assembly i ban sayok ban shimti ia ka kam hapo ka jingiseng samla KJP Assembly. Bat kumjuru ngidon hapreng jongiru ya i teman besan nongrum i belong kum medical superintendent jongka Dr. H. Gordon Robert Hospital. Kumjuru ngidon ya iba ke marbijang ubelong administrative officer jongka teiko hospital hangte hisilong ngis ngau kemen sibun begidon kini ki invitees ke jongi kerpang ka jingdon jong chief guest but guest of honor ka pensingan bat ka aiman sim yingi kini kesli sngi ke pementa bat klem da pen slam shu ngidon ni ka benta ka basa bat kata kalong ya kaban peniok benta lengba kini ki momentos lan ki medals ya kabakum ka organizing committee ngin peniok benta hapi tangkum ka token of gratitude namar ka jingi shementa ba shitham ka jongpi ki ar teliki kan hon ha kane ka jingi le kai ka bamenta ka sngi khandiat tangkum ka highlight ngi isya ka jingi le kai ka ba itanat bah kane ka kanti ka bamenta bi ka class step jong ka jingi le kai nagalyang jong ki pastor jong ka KJP snot sapngi kilayo ka kabu ka pura bah ka minute ka arpoi na ka banta banyo ban flick ya ka ball na ki banta ki bashabar jong ka 16 yards box but banyo ban penki jar na ka banta la ka kanhon but hadin ka por ya di umso apa wan pai ka kalamen ngi penban ya ka jing sendong muja ka pura bah na galyang jong ki ka players jong ka kanhon jong ki government officer kiba wan pai rengkat ru klem da pendem trong re kham tam bekinyo ya ka ban yakun yak sai bat kham tam ru ban te la kam ya ka jigele kai bat kham tam ban penpura ya ka ban shimi ki kabu leng baki ka kalamet kata ya ka ban yo ban pen urlong ki art li ki kol ha ka kalamet bat ka weiru da ka ba shim kabu leng ba ka kick from penalty spot bat leng baki ni ki art li ki kabu la penpura ya ka jeng temu jang ka kanhon jang ki officers na ka banta ban khore ka jeng job ha ka ni ka ski ka pamenta bat dei halor ka ni ka nong rim ngidon ya ka banta ka basa menta ban penyo banta lang ba kini ki khusnam ki berit ka bakum ka organizing committee ngidon ban ai tena mar kata ha ka ni ka por kum bajulong ka rukom ningkong ngidon ya ka ban penyo bantai ka kanhon jang ki pastor lang ba ki silver medal kiba da ka baburom nga kerpan ya i pastor SS Majau bat ya i MS jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ban skeu bha ban le ya bodon kam nam ta ban hand over ya kini ki medals sheka kan hon jong ki pastor bat da ka baburom nga kerpan ya ki players bakin one way hadin way pan bat bakin shimti ya kini ki khusnam ki berit ki mangidon ya kaban penyo banta hapi kerpat yu kapten ban yalam ya la ka kanhon Reverend SB Marngar kumunong yalam lenu kapten jong ka kanhon tongin ai gak ti jong gajing thap ti kerpang ye kini ki pastor ki jongi ngindon ru ke group foto hadin kanika post match presentation kerpat da kebuburom mi ki pastor ki jeng ban ya sha lembat ngi
Kapus mas presentation ke balengkon, bat shwa bangin pendap ke benta ke bakado, ngin yok kandiat kum ke ketien jong kajing ai kublai. Ngimla kum ke organizing committee, ban penpau kajing skungu, i chief guest badon burom jong i Shri Gabriel Walang, na ke benta kajing pelaj por kajong pisa, ban yadon benta lembat ngi kum ke organizing committee. Kajing no seniang kajong pi kan long kajing kerku yangi, bat ngi paru de kajing kerku kerdo ya piru, ba pinang yo ikimet koj bakia pin yo ruban syakri, na kabanta ka imlang kasalang. Ay kublay ru ya Shri Charles Marngar ubalong MLA Badon Burom nak 8 Mahoti constituency, ubal syam ya kabanta ko musumbut kongsan, hay kani kasingi kabamanta. Ay kublay ru ya local representative ijongi, Shri Powell Auckland, belong MDC na kaparyong Mautharation District Council constituency. Imla ru ban klem da ai kublai kerpang ye isa DP Walang. Chief Secretary Badon Burom jang Sorkar Jela Meghalaya bapio asad nagapur syakapur ban no seniang syengi ke organizing committee la kalong directly or indirectly kijing no seniang jong pi kilong ki pementoy sibun. Ngai kublai kerpang bat kelum lang ya baro kamtam iki pastor ki teman besan na kini ki balang ki bapo ka district kenshi ki balayo ya kabanwan ban pensyet pensingan yang i hekani kasgi kajing ai kublai ru kalong ya kinong ket kam kumjuru sodar bat sekretari jong ki shenong ki badan hapo upur usam jong ka kenshi pelun ngimla ru ban klem da ai kublai IMS jongi Dr. SR Nongrum iba ke marbenyang EO ki balayo ia kaban ya don banta ban represent ru na kabanta ko hospital bat ru ban long kajing singan yang i habangi penlong ye kanika charity match na kabanta katay ko hospital bat kum juru kentang yawai kajing ai kublay kabakam kerpang kalong ye ki pajba riuit football ki bayo ia kaban wan saki hangni bat kum juru kitu ki ban yo ban connect live lengba ka broadcast ya ka bangiyo ban peni lengba ka Good News TV channel di lengba ka jingya don banta jong pi lembat ngi ka organizing committee ngi kerman scam ba ka jing tmu jongi la kalong kendian nrai kan long man kraw da ka jing kerku ka jong blay u jongi de ha ka ni ka por ngi poino she ka banta ban yo ban sam no ikini ki khusnam she ka kanhun ka bayo ya ka nam jom ha ka ni ka por bat sauturu bagadon ru ki momentos na kabanta ki match officials ki jongi bat na kabanta kani ngas ngobha ban khon ya I master ke marbenyang ban yo ban ai iwei medal namanta iwei match officials ki jongi ngobha da kabuburom kum ka dak bangiyo ban yeshmenta I referee jongi bat kerpat ru I persor dengan ban le ya kabanta ban IT ru I ni medal si ni wi I match official si jongi hakani kapur Khadu bat kentang yawai ngadon ban khot nomor kata ya ka kenhun jongki government officer jongka sorkar jela Meghalaya bat ngan lo ngaperkhat kan long ke ke besku tenan da ke kerpat ye se DP Walang ban yalam syekmat ye ke kenhun ban syem ye kini ki momentos ki bakum ke organizing committee ngidon ban penyo banta halor ka jingjob ka bapilayo ban kurah kan geski kerpat ru isa pol soklat ban pinsku bha ban shemanta ka basam kini ki medals
tungin ai ka ti jong ka jing thap ti sa sisen pan kum ka acknowledgement len ka gratitude ka jongi na ka banta kini ki stakeholder ki jongi ki bayo bania don banta bat ngi unconditionally na kapor syakapor. Ngidon ru ia ka trophy kum ka dak jong ka jingjom ka banga kerpat yu kapten jaga kan hun ban shim ye kani kerpat ik player ru yang lang hadin yo shondur mo yang lang hadin yo shondur kani gandai tangkum ka dak bangidas ngongu yapi na ka banta ka jingi shim banta ha ka naga torman ka jingi bat shwa bangin ya prano naga naga jaka daga baburom nga kerpat sasisin i Reverend SS Majau long chairman jaga governing body banyalam ha ka baduai bat pelaj ru naga jingkerku bat penuai Tunggu di tuai. Ablay bukpa jongi ubahapaning. Iyaingo yame kani kasingi. Iyaingo ru kani ka janmit ta kabangiyo kani ka program. Bangi dua yame ablay men kerku ki bentam baro ki bangila pendam. Badai bagi ki baro ki bangila le kani kasingi. Kanam long na kabenta ka burom jongi kum ki briu. Rai kan long na kabenta pan pen kraw ka kam bat ka burom ka jomi. Mau kerpang ka Robert Hostel Shillong bakala banang kiu nang san nang roy lembak singi ki po ki banang wan kejingai ki jong Jesus Christ kejingai ba ka jong play ku pa kejingai slok ki jong mensem ko ken chansa karai bat ngi lembat ki wei pa ki bangai menta bat sedu ki ata bom chukot amen. Kani galong ka jingkerpat bahadin ba philayo ya kaban pendep ya ki banta ki basa jong phi ya kerpat ya baro ki artli ki team ki officials invitees ki jongi bangin skeu bha ban lech che banta ba shadin jong kanika indoor sport stadium na ka banta bangin yo ya ka refreshment ka jongi kerpat sa chisien